Kane ka Voice of the People Party, kane ka party Prah, kan long ka jingkyrmen ïa ngi kum ki paidbah, ki paidbah ba ïeit jong nga. Ka jingïaleh mynta ka long kaba shai. Ka jingïaleh mynta ka long beit hapdeng jong ngi kum ki paidbah, ki barit baria bad pyrshah ïa kita ki heh spah, ki heh saipan, kita ki nongsynshar donbor kiba kwah ban teh mraw ïa phi kum ki nongshong shnong. Namar kata ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ïeng skhem ryngkat bad ka Voice of the People Party ba ngin lah ban tei pat ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi, kaba la duh jingkyrmen sha ka lawei kaba shngaiñ, kaba don jingkyrmen jong ki khun hep ki barit ki jong nga ki jong phi. Ngin ïa pyrta lai sien lai wat, para kata ngin sa pynrwai noh ïa kane ka jingïalang jong ngi. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Kata ka jingpyrta. Ngin pyrta kham jam, ngin rah ïa ki kti jong ngi sha jrong mo. Kan ai lynti ïa ngi, kan pynshngaiñ ïa ngi kum ki nongshong shnong. Sa shisien. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh, Blei kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.